Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta ba ïa kane ka film Ka Ram ngin sa wan sha Jowai. Ym don ba ïeit ïa nga, ym don ba sngewthuh ïa nga. Phi lah ban artatien ïa nga, hynrei ka jingïeit ka jong nga ïa phi kan ym kylla. 24 tarik, District Library, Jowai. Ka show kan long 11, kaba 2 baje, kaba 5 bad kaba 7 shi pawa. Trai kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh, khublei shibun. Amen. Ka North Eastern Council, NEC, ka la pyllait ïa ka song pisa kaba kot haduh 13.58 klur tyngka hapoh ka scheme of NEC hapdeng u bnai Jymmang bad Jylliew 2026, na ka bynta ban pyntrei ki projek kam pynroi bapher bapher ha Meghalaya, kaba kynthup naduh ka koit ka khiah, ka pule puthi, ka bording, ka jingpynïasoh ïa ki surok, ki jingtei ha ki shnong ki thaw bad kiwei kiwei. Ki projek ba kongsan ki kynthup halor ka jingpyndait ïa ka 1.5 Tesla MRI system ha Tura Civil Hospital, kaban pynjanai ïa ka jingshakri ha ka liang ka rukom ai jingsumar sha ki nongpang hapoh Ri Lum Garo bad ki thaiñ ba marjan. Ha ka liang ka pule dangle, ka NEC ka la kyrshan ïa ki jingtei hapoh Shillong Polytechnic bad ka Multidisciplinary Training cum Resource Centre Shillong, ba la khmih da ka NERCORMS ban pynkhlaiñ ha ka technical education bad ka jingpynmih ïa ki buit thymmai bad jingtbit ha ka pule dangle. Ka jingkyrshan ka kynthup ruh na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ki riti dustur ba riewspah ka jylla, da kaba ïarap song pisa ban tei ïa ka Seng Khasi Cultural Complex bad ka Seiñ Raij Jowai Community Hall, ka jingshna pynbha ïa ka Ïewduh, kaba dei ka ïew kaba la rim tam ha ka thaiñ Shatei Lam Mihngi, kiban pynmyntoi ïa ki nongkhaïi, ki nongrep bad ki nongthied nongpet. Ha ka liang ka bording, ka NEC ka la kyrshan ïa ka jingjurip bad jingtohkit na ka bynta ka Mawblei Myntdu Leshka Stage 2 bad ka Selim Hydroelectric Project, kaban buh nongrim ïa ka jingpynmih bording kaba khuid hapoh ka jylla ha ki snem kiban dang wan. Ha kine ki ar bnai ba la dep, ka NEC ka la pyllait ruh 18.93 klur tyngka sha ki agency jong ka thaiñ, kynthup ïa ki university, technical institute, NGOs, society bad kiwei kiwei na ka bynta ban kyntiew ïa ka thaiñ North East. Shi bynta na kane ka song pisa ba la pyllait ka long na ka bynta ban kyrshan na ka bynta ki program bapher bapher bad ki projek pule puthi ba la pynlong ha Meghalaya, kum ka Industry Academia Research Conclave 2025 ba la pynlong da ka NIT Meghalaya bad kiwei kiwei. Nalor kata, ka NEC ka pyntip ruh halor ka jingkyrshan ban shna pynbha ïa ka surok Shillong Umroi Airport ha u bnai Jylliew ba la dep, kaba la shim kum ka jingïarap bakhraw na ka bynta ka jingpynïasoh ïa ka kad liengsuiñ, ka kam jngohkai, ka kam khaïi pateng bad ki lad pynïasoh hapoh ka thaiñ. Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta ba ïa kane ka film Ka Ram ngin sa wan sha Jowai. Ym don ba ïeit ïa nga, ym don ba sngewthuh ïa nga. Phi lah ban artatien ïa nga, hynrei ka jingïeit ka jong nga ïa phi kan ym kylla. 24 tarik, District Library, Jowai. Ka show kan long 11, kaba 2 baje, kaba 5 bad kaba 7 shi pawa. Trai kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh, khublei shibun. Amen.